don uwei ruh na pdeng jong ngi kane ka por uba lah ban tip thikna kaei kaban jia wat ha ka khyllipmat kaba bud. Don pat, donkam ba ngin don kata ka jingphrang ka jingangnud ba hadien 10 snem te ngan trei shitom, ngan trei hok, ngan leh hok. Ha la i kam i barit ne i kam i bakhraw, ngan trei shitom, ngan trei hok, khnang ba ngan pynthikna ba ka longïing longsem jong nga, ki khun ki kti ki jong nga, ki Ri Bhoi kaba ngi ngim shym mon ngi kaba ngi leit. Namar balei? Ngi kwah ba u paidbah un sngewthuh ba ka lynti baroh kita ki snem ba la leit noh ka long ka lynti kaba don ka jingma kaba ap. Ngim kwah kein ba ngin ïaid ïa kata ka lynti ka bym don ka jingkyrmen. Ngi ïeng kumne, ngi leit kylleng sawdong ban ïathuh ba kum ka ri bad kum ka jaitbynriew ngi donkam, kam ngin don kata ka jingphrang ka jingangnud ba hadien 10 snem te ngan trei shitom, ngan trei hok, ngan leh hok. Ha la i kam i barit ne i kam i bakhraw, ngan trei shitom, ngan trei hok, khnang ba ngan pynthikna ba ka longïing longsem jong nga, ki khun ki kti ki jong nga, ki kum u paid nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya mynta hadien 50 snem sngewlehraiñ. Balei? Ba dei ka jylla kaba duk, ka jylla kaba bamsap, ka jylla kaba ym don ka jingshngaiñ, ka jylla kaba dap tang da ki jingkynrum kynram, ka jingbym, ka jingduna dkoh kat shaba phai.